Khublei shibun phi paralok baroh ba ju peit kyrshan kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha kaba hit bha jong i Bah T S Lyngdoh ha Lait Artet, Eastern West Khasi Hills District. To ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai bad kumjuh ruh ïa kane ka video theh dohkha ki nongpynïaid khamtam ki dohkha prize ngan pyni bha sha phi namar ba hooid ka la kham dum namar ba ka por theh doh ka dei por miet janmiet. Te wat la katta ruh phin sa ïohi beit ki prize dohkha kiba heh ba heh ha kaba i Bah T S Lyngdoh i la dep theh ha kane ka pung ha Lait Artet, ka pung kaba don tang kawei kaba best bha. Kane ka jingkup khwai dohkha ka dei ha ka 27 tarik bnai ba khyndai 2025 kaba dei mynta ka taïew hi sngi Saitjaiñ. Te ngin ïa sngap ba ngan pule biang sha phi ïa kane ka notice bad sa peit ïa kane ka video haduh da kut. Ka ïakup khwai dohkha ba la pynïaid i Bah R Shnongsiang bad i Bah T S Lyngdoh, ka jaka ka dei Pung Lait Artet, Eastern West Khasi Hills District. Lynti ban leit na Shillong, ka mut na Shillong sha Mawmaram, ka mut kane ka lynti ka don sha thaiñ Nongthliew. Kane ka Lait Artet ka dei ka thaiñ Nongthliew Umthlong. Te kane ka lynti ban leit sha Shillong ka lad ka dei ha Mawmaram sha Kadiang. Kiba mih na West bad kiba mih na East pat ka lad ka dei sha Kamon. Te ka don tang kawei ka pung kaba itynnad bha. Te ka dei kane ka jingkup khwai dohkha ka dei ka 27 tarik bnai ba khyndai 2025. Por tang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 shiteng janmiet, ka dor tiket ka long tang ka 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh haduh 5 lak, kaba ar 2 lak, kaba lai haduh kaba 10 phin ïoh 1 lak 1 lak tyngka, ka mut ki 1 lak ki don haduh phra tylli. Pher kaba nyngkong 5 lak bad kaba ar 2 lak. Nangta kaba 11 ka don ruh, kaba 11 bad 12 mar 50 hajar, ka mut 11 bad 12 mar 50 hajar. Te hadien ki lak tang don 50 hajar ar tylli. Te consolation prize haduh 20 tylli mar 4 hajar tyngka. Te ha kata ka sngi don ruh ka lucky draw kaba hit bha. Ka dor tiket ka long tang 300 tyngka shi tiket bad 500 tyngka ar tylli ki tiket. Te ka lucky draw yn pynlehkai ha kata ka por 2 shiteng janmiet. Te ka first prize jong kane ka lucky draw ka long kaba hit bha da ka trok 12 tayar. Lada phim shim ïa kane ka trok kaba rim kaba dang tip top, ka trok 12 tayar, phi lah ban shim noh da ka pisa cash 10 lak tyngka. Te kaba ar phin ïoh da ka Alto K10 brand new lane ka pisa 3 lak tyngka. Kaba lai phin ïoh noh da ka pisa 1 lak bad kaba saw 1 lak. Ka mut kine ki prize ki don saw tylli jong kane ka lucky draw. Kaba nyngkong phin ïoh da ka trok 12 tayar lane ka pisa 10 lak, kaba ar Alto K10 lane ka pisa 3 lak, kaba lai 1 lak, kaba saw 1 lak, saw tylli ki prize jong kane ka lucky draw. Bad ka bai rung jong kane ka jingïakup khwai ka long 1500 tyngka, phin ïoh haduh 10 tylli ki lak, khamtam kaba nyngkong phin ïoh 5 lak bad kaba ar 2 lak bad ki 1 lak haduh phra tylli bad 50 hajar ar tylli. Te ka por buh jaka kan dei ha ka por 12 baje mynsngi ha ka 26 tarik bnai ba khyndai 2025 da u Sik lane Rynwiang. Don kiba pynkheiñ ïa ka por buh jaka yn die beit da ki tiket. Ym shah ban die ja, die jingdie ïa kiba nabar khlem da ïoh jingbit. Lait noh tang kiba die wieh die khñiang bad ki tiar khwai. Te yn theh dohkha thymmai 10 kwintal ha ka 18 tarik bnai ba khyndai 2025. Kine ki dohkha kiba nga pyni phi, kine ki dohkha ki nongpynïaid ki la dep theh ha kane ka pung khamtam i Bah T S Lyngdoh, ka rukom theh dohkha Bah T S Lyngdoh ka long kaba itynnad bad kaba ihun shisha. Kane ka pung ka don ruh ki dohkha rim. Nangta la theh biang sa 10 kwintal. Mut ka long kaei kaei kaba da sngewsynnoh bad kaba sngewhun shisha ïa kane ka jingkup khwai dohkha namar ki dohkha kin sa bun beit bad ka jingdait dohkha ruh ka long kaba shyrkhei bha katei sngi, nga kyrmen ïa kata. Te ngi kyrmen ba phin sa ïa wan khnang ha katei ka sngi Saitjaiñ, wan naduh sngi Thohdieng ban wan buh jaka khnang phin ïoh jaka kaba biang bad nga kyrmen ruh phin sa ïoh ïa kine ki lak kaba ki nongpynïaid ki la buh na bynta jong phi bad kito kiba kwah ban thied tang lucky draw te wan beit ha ka 27 tarik kaba dei sngi Saitjaiñ, wan shuwa ka 2 shiteng, ka mut wan noh 2 baje lane 1 baje shiteng ban wan thied ïa kine tiket khnang ba phin ïoh, hynrei ïoh ba la lut tiket ka mut ka long ne ei, long lehnohei lada phi wan ha ka por ba phi la duh tiket, ka mut sngewbha sa wan biang por khnang ba phin ïa shim bynta ïa kane ka lucky draw kaba heh bha ha kaba man kong phin ïoh da ka trok 12 tayar lane ka pisa 10 lak. Tang kane, khublei shibun, ngin peit pynkut ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung. Nem ta sngi. Ka lak confusion ka dei 2 kilo tam. 2 kilo duna. Kam long se do, i bang ong. Ta, ta, ta. Theu ruh 2 kilo shaneng. Oh, shim theu ruh 2 kilo. Ta. Ka size ruh le mo. 1 kilo mo ba. Ta, ta. Ya. Pynthai hatai no. Theh, theh, biang, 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 biang. Biang, theh, theh, biang, biang, biang. Peit, wat ka pynsah, oh, to kawei 2 kilo ka dang mih ka pdeng size. 2 kilo dang don beit to kawei ba mih ka pdeng size, peit. Theh, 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 theh. Theh. Peit. Wat ka pdeng size su ba 1 kilo, 2 kilo ki dang don mo. To kane ka pdeng size. To ap. Oh, wat hangne ruh ba 1 kilo dang bun char char de. 2 kilo de confusion. Biang ini ura da thaw rok long ka. Iya na. Theh u do bang, bang phai kamera tai biang bai. Theh, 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 theh. Oi. Katu 2 kilo ka dei confusion. Tu mih mynta bang. Theh. Oh, la sit um kamera to mih lei to. Theh, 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 theh. Wat la ka pynngam ruh. Da ki phew ngut. Wan sakhi lang ki para nongkhwai ïa ka jingtheh doh jong Bah T S Lyngdoh hangne hapoh Lait Artet mynta ka sngi, kaba dei 12 tarik. Namta ka jingkhwai kaban sa long ha ka 27 tarik mynta u bnai. Ha kaba un pynlehkai ruh ïa la ki draw, kata ka long first prize da ka trok 12 tayar. Kaba dei ka trok hi jong i Bah T S Lyngdoh lane pisa 10 lak la phim treh ïa ka trok 12 tayar.